Ki bor shnong jong ka shnong Nongkhrah ha Ri Bhoi District ki la dawa syndon na ka sorkar bad na u kontraktor ba dei ban pyndep noh ïa ka jingtei ïa ka Polytechnic kaba la shu pynsahkut khongreng mynta la kumba san snem eiei. Kum ban shu pynkynmaw katei ka projek ban shna ïa ka, sorry. Kum ban shu pynkynmaw katei ka projek ban shna ïa ka skul bah ba la tip kum ka Polytechnic la sdang naduh u snem 2018 bad la buh por 24 bnai ban pyndep ïa ka bad ïa kaba la mang haduh 7 klur tyngka. Ki bor shnong ki la sngew lyngngoh pat ïa ka daw kaba la pynlong ïa u kontraktor ba un sangeh noh ïa ka kam khlem da pyndep thikna ïa ka kumba la mut bad la mang ban wanrah ïa katei ka shlem pule ki samla ka dong Ri Bhoi. Na ka liang ki bor shnong da ka jingsngewkhia halor ka jingsah khongreng katei ka skul pule, mynta ka sngi ha ka jingïalam u rangbah shnong u Bah Celestine Sangkli, ha ka jingïadon lang u samla Pyndapbiang John Lyngdoh bad u Bah Min Makri, ki la leit ban jurip ïa katei ka skul pule. Ki la leit ban jurip ïa katei ka skul pule bad shem ba ka la shu sahkut khongreng khlem pyntrei shuh, kaba long ruh ka jingduhnong kaba khraw khamtam ïa ki samla pule jong ka thaiñ. Na ka liang kitei ki nongïalam shnong ki la dawa na ka sorkar bad kumjuh ruh na u kontraktor ba ki dei ban pynstet noh ïa kane ka kam na ka bynta ban pyndep ïa katei ka jingtei kumba la mang da ka sorkar na ka bynta ka jingmyntoi ki khun samla jong katei ka dong bad ka thaiñ. Kane ka jaka kaba la tei ïa kane ka Polytechnic jong ka District Ri Bhoi ka jong ngi, ngi wan hangne ban jurip bad peit bniah ïa ka jingtei. Ha kaba sdang ïa kane ka kam na ka liang jong ki paid nongshong shnong jong kane ka thaiñ ki la ai sngewbha ïa kane ka jaka ban tei ïa kane ka Polytechnic da ka jingkhmih lynti ban ïoh ka jingmyntoi na kane ka projek ba ki khun ki kti jong ngi kin ïoh ban pule ha kane ka institution. Hynrei kaei kaba ngi shem mynta ka long ba naduh 2018 la ai ïa ka work order ban tei ïa kane ka institution. Hynrei haduh mynta ngi ïohi ka dang sah khongreng. Ka long pynban ka jaka ha kaba ka don ka jingshongkai, jingïadih ïabam, ka wanrah ka jingsniew shibun. Ïa namar kata na ka liang jong nga u rangbah shnong jong shnong Nongkhrah lem bad ki paidbah jong kane ka thaiñ, ngi kyrpad ïa u kontraktor, ngi kyntu ïa u ba un pyndep noh katkum ka sanction kaba u la ïoh, katkum ka work order kaba u la ïoh. Namar naduh 2018 haduh mynta jin san snem tam ïa kane ka jingtei ka dang sah khongreng kumne. Te ka long ka jingduhnong ïa ki briew jong kane ka thaiñ, khamtam ïa ki khun samla kiba kwah ban pule ha ki klas kiba kham shaneng. Hynrei ki hap ban beh sha sor, ki hap ban beh sha kiwei kiwei jaka namar kane ka institution kaba tei hangne dang sah khongreng. Te namar kata sa shisien ngi kyntu ïa ka sorkar ruh ba kan leh kloi ban pyndep ïa kane ka jingtei. Shnong jong kane ka shnong Nongkhrah kaba dei hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Dorbar Raid Nongkhrah, ka Dorbar Raid Nonglyngdoh bad ka shnong Nongkhrah hangne. Kane ka jaka la ai sngewbha lyngba ka jingpan jong ka Education Department wanrah ïa kane ka projek hangne na ka bynta ka Polytechnic. Ka bym dei jong kane ka shnong, ka dong ka jong ngi hangne Nongdoh Nongkhrah, ka dei jong ka Ri Bhoi District baroh kawei. Te ngi sngewsih hangne ba naduh 2018 une u kontraktor u la ïoh ïa kane ka kam, u la sdang ban trei bad u la ïeh khynreng kumne. Bad kane ka jaka ka long ka ïing kaba don hangne ha khlaw, ka la long kum ka ïing kaba ïashongkai ban ïarieh kai, ban ïadih ïabam ki khun samla jong kane ka shnong. Te ngi kyrpad ïa u kontraktor bad kumjuh ïa ka sorkar ba kan shim khia ïa kane ba kan pyndep noh kham kloi. Na ka liang jong ka raid bad ka shnong ngi la shim khia ban pynïoh ïa kane ka jaka ban ai sha ka department wanrah ïa kawei ka par. Khlem kane ka long ka jaka kaba wanrah ïa ka jingsniew namar kane ka jaka ka ïing kaba don hangne ka long tang ka jingïarieh kai jong ki khun samla bad ki briew kiba nabar ka long ka jaka ka ïadih ïabam. Te nga kyrpad ïa ka sorkar ba don burom jong ngi bad kumjuh ïa u kontraktor lada um pat lah ban trei te ka bha ba ïa kane ka kam la cancel noh ïa ka bad ai sha kiwei kiba lah namar ba kumba ngi i mynta kane ka jaka ka la long ka jaka kaba ma. Te na ka liang jong nga ba shim ka jingkitkhlieh naduh ba sdang ban pynïoh ïa kane ka jaka ha ka government. Nga sngewsih haduh katta katta namar lada kim lah na ka liang jong ka raid bad ka shnong, ngim banse ban shim da kawei pat ka sienjam da kaba ngin cancel noh ïa kane ka jaka, khnang ba kane ka jaka kan ym long. Namar kane ka jaka kaba ngi ïeng mynta ruh ka dei ka jaka ka kper ki jingthung jingtep jong ki briew jong ngi hangne, hynrei da ka jingmynjur lang jong ki artylli ki shnong bad ka raid, artylli ki raid, ngi la ai sngewbha sha ka government na ka bynta kane ka jaka ban pyndep na ka bynta ka jingroi jingpar jong ka district hi baroh kawei bad kumjuh ïa ki nongshong shnong jong ngi shane. Tang ine ka ktien ba lyngkot, khublei shibun.